I Bah Shrimwell Marwein, uwei na ki shakri ba radbah ka Balang U Blei Meghalaya bad Assam, i la khlad noh ha ka 23 tarik mynta u bnai ha Supercare Hospital. I Bah Shrim i la phah sumar ha Supercare ha ka 7 tarik mynta u bnai bad haba la poi ha katei ka hospital i la test positive. Hapdeng ki jingsumar, ki bahaïing ki ong ba katkum ka jingïathuh ki doktor, ka jingpang coronavirus ka la khuid, hynrei la lyngshop da kiwei pat ki jait jingpang. Ïa ka met jong i la rah sha ïing jong i sha Kynshi Mawria, ha kaba la pynlong ïa ka jingleh donburom kaba bud ryntih ïa ki kyndon ba la buh da ka sorkar. La pynlong ruh ka jingleh niam ha baranda jong ka ïing da ka jingdon lang ki khun, nangta u Sordar Kynshi ka Mawria, u Bah P Sohkhlet bad ki bahaïing hasem bad bahajan eh. Ïa ka met la tep ha lum jingtep ka Balang U Blei Meghalaya Assam Kynshi Them. I Bah Shrim i dei i nongseng ka Balang U Blei Kynshi Them. I la bat ruh bun ki kam kum u president, u secretary, u chairman ha ka circle, district bad kiwei kiwei. I dei ruh u dkhot ka governing board jong ka Nichols Roy College Sohryngkham bad i dei ruh i dkhot jong ka executive committee jong ka shnong Kynshi Mawria. Jingïaleh babha, nga la pyndep ïa la ka jingphet, nga la ri ïa ka jingngeit. Naduh mynta nga la buh ïa kata ka pansngiat jong ka hok, ïa kaba U Trai, uta u nongbishar bahok, un ai ha nga ha kata ka sngi. Bad ym tang ha nga hi, hynrei kita baroh ruh kiba ïeit ïa kata ka jingmihpaw jong u. Ka pyrthei tang kum u ong ka long, nga ngan pynlut namar U Blei ka pansngiat ngan ïoh. U la hap ban ïatlam bad shim ti, ban kit khlieh ïa ka balang, bad ka balang ka la roi haduh mynta. Hadien ba la wan shong shnong ha Kynshi, la leit jingïaseng haduh ka Nongren, ka la jngai kumta kum u nongïalam u la seng ïa ka Balang U Blei ha Khlieh Assam hangne Kynshi ryngkat bad ki ar ïing kiwei pat ha ka snem 1995. Haduh mynta ka la roi 35 ki longïing hapoh jong ka Balang jong U Blei Kynshi Them. Bad U Blei u la ïoh ban ïalam. Ki kam ba la trei hapoh ka balang, kum u secretary ka Balang U Blei Khlieh Assam Mawlongren, kum u secretary ka Balang U Blei Kynshi Them, kum u chairman ka Balang U Blei Kynshi Them, kum u chairman ka Balang U Blei Circle Nonglait, kum u president ka Balang U Blei hapoh Nongstoiñ District, kum u president ka Balang U Blei District Mission Nongstoiñ District, kum u president ka Balang U Blei Mawthadraishan District haduh mynta, kum u member ka Business Association ka Balang U Blei Khlieh Assam haduh mynta, kum u member ka Mission Board ka Balang U Blei Khlieh Assam haduh mynta, kum u member ka Governing Board ka Nichols Roy Bible College. U Blei un pyntngen ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi ngeit ba U Blei un ïoh ban ïalam. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kaba kordor ha khmat jong u, U Blei long ka jingïap ki riewkhuid jong u.